Henne kasngi ka khatnyau terek urisau UMDC ka maulai constituency uba piti sau kami blalai aje rap ya kawen ki skol ka badang sa den ba ha ka jinglong jiman ha ka ban chakri ki khna ka baran ha ka snong maulai mautawar nong ko lo kane ka skol Samuel Christian School ka blasteng dang house nam arja khatar ha ka bau ba piti sau kami ha ka ni kasngi blalai aje rap da ka wei ka kor computer ya ka ni skol kanang bagi kena pudia jong ni ka skol kinyo ala ban pudia ya ka ni subject ka balong ka subject ka bakong santam ha ka ni kisngi banang bantep nadu ka porsyong skol Nakaliang kinok penya jogan ka skol hakani ka jia lang klasim ka buru ban panje rap shusho na uni unomi khman sha ka HDC daga bai tiru au daga dorkhas haka bala panje rap halor ki babon ki benta ban kantiu bat penjana ya ka jing sakri jogan ka skol seki khanna pule ka ni ka than Hoi mo ngala ong nadu since inception ka school nadu 2012 ndam it only one computer the ngidan ka subject computer pada ngala inculcate right from class 1 to till class 8 they during practical class there's a lot of problem number ba practical means each and every student ki haban le hi hang to mare practical experience mo yaki ti ke kalong ka haken ban le ni haban should adjust ki class and then for exam practical exam long ka you haken dan tu blak ham dep kloing haban I practical no matter la dah tu kasi danem dan subject practical ru ni haban shu adjust